Kajing kun ya ka final, menega met hapdeng ke Argentina, Persia ya ke Rifran, kalong kajing kun kaba itnat hadu kata-kata. Habo pais kajing lekai, tang kelas step, kari Argentina kali oban tap hadu artili gol, ya ka gol ka beningkong, la tap da ulan yang isi, ha ka menit ka baar fly, lengba ka penalti. Kat bay gol ka baar, la tap da Angel Di Maria, ha ka menit ka balay penriu. Habo pai pat cek kelamit, ka Rifran kali oban pai, ya kitay ki argol jong kari Argentina, lengba ka gol jong ukalian Mbappe, ha ka menit ka ba prapeu, bad ha ka menit ka ba prapuway. Ya ka gol ka beningkong, layo da ka penalti, lemba ukalian Mbappe. Habo pai pat cek kelas step jong ka extra time, kari Argentina kali oban tap biang ya ka gol ka balay, lemba Lionel Messi, ha ka menit ka ba sispa pra. Habo pai pat cek kelamit, kari Fran kali oban pai biang ya ka nega gol, lemba ukalian Mbappe, ha ka menit ka ba sispa kat pra, lemba ka penalti. Da ka nega jinga kai, kajing lekai kelapoi hadu ka penalti shoot out. Ha ka jinga shoot ya ka penalti. Kari Argentina kali oban tap hadu saw gol, kat bagi player jong kari Fran kilio tap tang argol. Da kini ki saw ligi gol. Kursen dan kari Argentina ya ka nam ladu. Ha ka nega jing lekai FIFA World Cup mentau usdam hari Qatar. Habo pai shi ukalian Mbappe, urang lekai batbet jong kari Fran. Uni urang lekai ha ka nega jing lekai uleo hadu light ligi gol, lane ki hat-trick gol. Da kini ki light ligi gol, pendap sendon ukalian Mbappe. Pra gol ha ka jing lekai FIFA World Cup mentau usdam, bat kursen don ya ka golden boot mentau usdam hari Qatar. Habo pai shi Lionel Messi, urang lekai batbet jong kari Argentina. Uni urang lekai ha ka nega FIFA World Cup, uleo aban kur ya ka golden ball, ha ka nega FIFA World Cup kabalong hari Qatar. Da ka nega jing job bat ki jing ora jong Lionel Messi, ya ka nam ladu kalalong ka jubab, na benta kito kinong kersian, jong kari Fran bat kum juru ki player jong kari Fran, ki bala isi bat ki bala keren banyak kum juru ya ki hitar ki jong Lionel Messi. Da ka nega jing job kalalong ka jubab ka basyai da benta jong ki baro. Ka nega sin ka beningkong ya Lionel Messi, baniora ya ka nam ladu, ha ka jing lekai ya ka FIFA World Cup. Bat kalalong ruk ka jing kemen ka bakraw, na benta Lionel Messi, bat kari Argentina kum juru bat kinong kersian jong Lionel Messi. Da ka jing syak keren ben jong ki babon, kala penlong yo Lionel Messi, banyo kek ya usok jong ka jing job, ha une usdam ar hajar ar puar. Subscribe ya kan ke channel na bentak video bangin sa penmi ku bless bun.